khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Election Commission of India ka lap ba ki don hynriew tylli ki seng saiñ pyrthei kiba la dep rung kyrteng tangba ki bym pat ïoh jingithuh ha Meghalaya, kiba khlem pyni ïa ki jingkheiñ jingdiah. Ha kaba ar tylli na kine ki la jubab ba ki dang don bad dang treikam. Katba ïa saw tylli kiwei pat ym tip la ki dang don bad dang treikam ne em, bad ym tip ïa ka jaka ba ki buh ophis treikam. Haba ïakren bad u Nongsaiñ Hima, u Chief Electoral Officer ka jylla, u Bah F R Kharkongor, u la ïathuh ba dang shen ka ECI ka la pynmih ïa ka jingpynbna ba kino kino ki seng saiñ pyrthei kiba la dep rung kyrteng tangba ki bym pat ïoh jingithuh, ki dei ban pynshisha ba ki dang don bad dang treikam. Ha kaba la bthah ruh ïa ki CEO jong ki jylla bapher bapher ba kin ïit bad pynshisha ïa ka jingdon jong kine ki seng bad ka jaka kynshew pisa ha kaba ïadei bad ka election. U Bah Kharkongor u la ong ha kane ka jylla jong ngi la leh ïa ka jingpynshisha kynthup ïa ki jaka ba don ophis treikam kine ki seng. Bad la lap ha ka jylla jong ngi ba ki don hynriew tylli ki seng saiñ hima kiba la dep pynrung kyrteng bad ka ECI tangba ki bym don jingithuh. U la ong ba kine ki hynriew tylli ki seng ki kynthup ïa ka Achik National Congress, Garo National Council, Meghalaya Democratic Party, North East Social Democratic Party, Khun Hynñiewtrep National Awakening Movement bad ka Regional Democratic Secular Congress Party. U CEO u la ïathuh ruh na kine ki hynriew tylli tang ar tylli kiba dang don bad dang treikam, kita ka KHNAM bad ka Garo National Council, kiba la phah ruh da ka jingthoh sha ka ophis u CEO. Katba ki saw tylli kiwei pat kim don shuh wat ka jaka ba buh ophis treikam, bad ha kajuh ka por ruh kim don shuh ïa ki kot ki sla. Te, long kumne bteng ïa kaei ba phi kylli. Na liang jong ka Election Commission ki la pynmih kawei ka order ba kino kino ki RUPP ba ki khot, kine registered unrecognized parties, ki registered unrecognized political parties, RUPP, ki bym pat file ïa kine ki accounts jong ki, hynrei, and also the same time ki bym don proper address. Ba ki la bthah ïa ki CEO baroh jong ki all the states bad ïa ki election machinery ba ki dei ban verify, ba kin cross check ïa ka existence jong kine ki parties. But at the same time ki dei ruh ba kin cross check ïa ka jingdon jong kane ka filing of these election accounts with the Election Commission. Te ngi hapoh state jong ngi ngi la leh verification lyngba ki DC ruh, because bun ki parties jong ngi ki long headquarters hapoh Shillong bad hapoh Tura. Te ngi la ai instructions ïa DC Tura bad ïa DC Shillong ba ki dei ban cross check ïa ka location jong kane ka address jong kine ki parties. Da kajuh ka por ruh ba kin examine ïa ka filing of these election accounts. Te katkum ka verification exercise ba ngi leh, ngi la lap ba hapoh state jong ngi ngi don hynriew tylli kita ki registered unrecognized parties ki bym pat file ïa kita ki accounts bad ka address jong ki ruh ka bym biang. It could be because of one or the other reasons. Te kawei ka dei kane ka Achik National Congress, kaba ar ka dei kane ka Garo National Council, kaba lai ka dei ka Meghalaya Democratic Party, kaba saw ka dei ka North East Social Democratic Party, kaba san ka dei ka Khun Hynñiewtrep National Awakening Movement Party, kaba hynriew ka dei ka Regional Democratic Secular Congress Party. Te na kine ki hynriew, te tang ar tylli ki party, ka KHNAM bad ka Garo National Council, ki dei kiba dang long in existence bad kiba dang don ka jing, ba dang don some kind of existence, ka address ki don, da ba ki don ka, ba dang don ki la don some documentation. The rest of the parties ki don ki bym biang, long ki don kiba kim don shuh hapoh kiti ki address, kim long traceable. But ha kajuh ka por ruh, kim don shuh kano kano ka documentation ba ki long in existence. Te haba dei bad ka KHNAM, ki la ai jingthoh ki ong ba don ka internal conflict hapdeng kiti ki faction ar tylli. Te ki la pan por kumba saw taïew ei ba kin ai jubab shaphang kita ki election accounts jong ki. Te na Election Commission ka la ai por hapoh u bnai ban pyn furnish, ban submit baroh kito ki documentation. Bad ïa kane ka Garo National Council bad ki la ai jingthoh ba kin sa plie ïa kine ki accounts jong ki. So far ka party kam ju maintain accounts kum ki ong, ki leh ki individual candidates. Te ki dei tang kine artylli party hi kiba long na kine ki hynriew REPP kiba ngi la don hangne ha state. Ki dei tang kine ki artylli ki party kiba la ai jubab bad kiba la pan por bad kiba long in existence. Te na liang jong ngi ngi la ai order lyngba ki DC ruh, bad ngi la ai directly sha ki parties ruh. Bad ha kajuh ka por, ka Election Commission ruh ka la ai por ba within this month, dei ba kam don kano kano ka jubab, then kin sa derecognize noh ïa ki, kin sa strike off noh ïa ki, kin sa deregister ïa kine ki political parties. Te ïa kane ka order ruh, ngi la buh hapoh ka website, hapoh ka CEO's website ruh ngi la buh, ka Election Commission ruh ka la buh hapoh ka website la jong. Te kane ka order ka long accessible ïa baroh. It is there for all to see. Te ngi kyrmen ba da kane ka action ba ka shim ka Election Commission, ngin ïoh ïa kita ki parties kiba biang ka accounts, kiba biang ka location, ta ter ter. Kaei ka jingthmu ba kongsan jong ka Election Commission ba ka pynmih kum kine ki jingpyntha? Ka jingthmu ba kongsan ka dei ban weed out ïa kito ki non serious players kein. I mean, because kin shu register kham da function ne kham da biang ki accounts, te ki long kim fulfill ïa ka criteria kein ba dei ka party. Because kim fulfill shuh, because ka criteria for a party to be active ka dei ban don ka proper office, ka dei ban file ïa ki accounts, bad ka dei ban don ki office members, ka dei ban long active kein. Te ïa kito ki bym long active shuh, long kum ki bank account ki bym long active shuh, na liang ka bank ki sa deactivate ïa kito accounts. Te kumjuh hi kine ki political parties kiba la register, ki bym long active te ki long ki hap deactivate, kin long kin pynneh tang ïa kito kiba long active. Na ka, from our records te ki dei kine hynriew ngut, ki dei kine hynriew tylli, kine hynriew tylli ki political parties kiba dei ki registered unrecognized political parties. But ngi la dep leh ïa kata ka exercise kaba ban verify, cross check hapoh field level. Te kumba la ïathuh mynne, two of them ki long more or less active, but ki la ai jubab ruh. The rest four te ki long, kim long active, kim don office, kim don accounts. Te ka Election Commission kan ai por haduh la kut bnai, then dei ba ym ïoh kano kano ka jubab te kin sa leh kaei ba donkam. Kaei tharai ka kam kaba ka Election Commission kan leh nalor kata ka jingpynduh noh, jingweng noh ïa ka kyrteng jong ki, sa kaei shuh ba kan leh? Kin sa don ki penal provisions ruh. Te kita ki penal provisions ngin sa ïoh instructions. Kumba long mynta ngi dang ïoh shuwa kata ka instruction ba ngin ai por shuwa ïa ki shi bnai, ngin ai por shuwa ïa ki shi bnai ba kin long noh, we'll give them the opportunity again to prove their existence, to file their accounts. Te da dei ba ngim ïoh kita ki response na ki kaba biang, te ka Election Commission kan leh kaba donkam, but sa don ruh ki penal provisions kaban sa instruct, ba kin sa issue napoh ka Election Commission.